berpoy ke syong no. Abang along yang kata. Adan yang terakhir. Barabor wat sya ya ka ham saya bakan kam kraw ya ka jingjang. Mano ba syo ya no lada uday ni em uniform personal. Kabam along kata. Aba piwan da ka mob Bani keren di guru ka kam tam le ha ka pormit kam don ka jing shay. Ipulit kinwat kita. Ki report skin pendiang manta. Tambah ka ham saya kata ka jing ya per ba jaj pendriyo beri gawai. Kata ka jing syo jaj pendriyo kum tau bodai tau istana bomdai ofsar usyo kita Tinggi day pen bakani ngin kontin no hangni. Rei numdon uweiru uban long halor ka ay. Barok ngihap ya lembah ka ay. At ay baka lenti jong ka jing jurip kan pedi ya ka jing ja menen. Kuno pin ong katlot ni katlot ni pulit pesini. Kuno pin ong baki pulit ki telot ni kim telot ni ki klan. Abalawan da ka jing temu bantang idang la ban pensenge. Tengah mentangan ya mai no penubat no ngan one police station ngan nitang no ketika kali. Sya si pi ben keren. Sya si gi bre ben keren. Piong ba pi kum baduna ka force hang ne takadaw bitang no ketika kali. Tapi kwa kan ngot ki pulit inbo aka pormit apo ka ban lang police station. Kimla banyom kum tatang namar badon duna ki force ka ni station. Ngide bandai ka jaj bandriyo ka tip ya la ka jong ka duty. Pikeno ya ka jing duna ki bay. Kay ka jing duna la jong ro kin. Kimla ban ong ba don kum kata ka fedia. Kum no kin ong kata po snem ngawalong nga mali PGO im ka ni ka jing ja. So kibon ki factors pag ngamkwa pangan keren ni kita ni. Nrei ngala de patha. Ya ki pulit. Bamdai ban sya. Ya kum ka ni ka jing ja. Lalam papilatang ya kakali tipin hapan sya jurip kumbaga judi ko ko na ban si pinu yelo na kapor ko pimya soto syo kajabing dalamit layong balik kwa ban yung panpoy akong kanika situation. See was identified or not, that's not my role. My role is to come to the PS and tell the police, please take stock of the situation. And henceforth we'll disallow now all the young people who hang out everywhere in my street. I'm sorry, young boys and girls, if you don't know how to behave, then you stay home. We'll disallow all that hanging out now because that is the main cause. Vehicles raving through these roads, round that circle. We've seen it again and again. I always tolerate because I feel that young people have to have an outlet to hang out together. I don't think our people are ready and mature enough to take this freedom that they have. Kaja kumba shi pau shi teng khatwei baji dumi kam don jing ya dei ki sho sha tai sa bhagyakul na bhagyakul wanu pulet lam ye ki hang ne rudang ya mai ni tit hibreu ki bawan chaka shnong ba jong ni ki di bun problem ya ki nong song shnong jong ka shnong jong ni ki ba et ya ka imlang ka salang ka basuk ka basai ngim kwa ya kane ka jingwan jong kipriyo na bar shnong jong ni pendik ya ka shong sup ka jong ni ka kane ka shnong ka jong ni